Halo gi para bangat bat gi dear viewers. Kanika video kadai nakabenta jong pi gitu ki ba ya jing e tasam ha. Abang ong ya jing e mdai tang ba pia jing e ndrai pia jing e tasam ha. Bat pidan ha ka kotlat pidan ha ka jing du jing kerman ka ba syir khai ba. Ka bamdan manu balak ban sngau tu ipi. Mga kwa banai kanika jing hikai bat kan sepelat lut ipi dan arjat kibriu. Habaki akan du jing e sangap hangan itu ipi dan arjat kibriu habaki akan du jing e tasam. Ngamong tangga jing e tasam. Pi ka jing e tasam kan wan bat sendat haunu nu briu klam dapai perkat. Kendan bat tengah kuak ban ai kan ga jing hikai pi ka bolong praktikal ka ba pila ban apply ka jing em jong pi ka ba pila kumno ba kata ka jing e tasam ka bawan pi kan penlong penban yo pi ubriu uba kham shlur ubriu banang kham pro jabing ubriu ba nang kham la ban le eki bakrau ting ong dan arjat kibriu baning kong dan kibriu ha bagi ya jing e palat namar mla ban lat ngong ini ki jing e kham tam ki jing e tasam ke kiyo no e kata ka bagi khat ka depression na kiyo no e kata ka kta e ka jingmut jing perkhat jong ki am tang ba ka kta e ka jingmut jing perkhat jong ki hanrai hadu baka kta ya ka kot ka khia takada pi bun menta dei banga penram you bun menta namar ka stress ka jur palat wat kalong la kalong ha ka jingtrai ka ba pitrai la kalong ha ka yeng ka sam ka ba pi kendu la kalong ha ka jing syakri blai kidan kibriur ki ba wat ha ka jing syakri blai ki stress ma kiai barok ki yat lut ha kata ka stress bat kan ka stress ndala kala bun snam lani mdai syuk tang shibanai arbanai nda kala bun palat kapen long nu yo briu kapen long bau briu un kta ai jing perkhat un du thia du dam bat ru baka kta ai kamet ka kot ka khia bat pi bun sin menta ki briu ki yo bp ki yo ka kiu ka shini ka kta ai baro ka kta ai tu khat mat ri lada kam khia ka jing perkhat lada stress palat ti Rai dan pat kibriu, ngong dan pat kibriu, kibahabawan ki jing e, ha, kemudian mong baka kemudian stres, rai kita ki jing e, ki penlong penban ki, bakin kiu, syau mau nam, syau mau jam, jong kanam, gila banong. Teka banding kong gaba pinlek kumno, ngalap yaldi, habang ya ikini ki jing e, ngaya ki jing e tasam. Ngarang sudah biat ru gijing e tasam bangadang yat mentaru entah kata kadau pi kami yang abangan penmi menta ya ka YouTube la komba arbanai ai dan ngakam yo ban keren ai namar ngayat ya ka jingyat ke jing e ka ba am dan balak ban sungutu yang am dei tang naka jakat train reina kawan kan san na barok kiliang mdei syuk tang naka jakat train rei na barok kiliang naka jing syakri belai naka yeng kasam naka jing terep kiwan kensan kini bat kalawan sisa kata ka stres ngala sngau kumbam dan kumban kotlat no tengok kwa epi kumnu ngalat kan ya kata kumnu ngapen long ba kata ki jing e ki bangai kendu ki penlong ban bangan yo ban keran ifi ya kan ike video ban ai mensim ifi kabaning kong kelak bandang hani ki para banget ki para senran kilak ban long ki bampat tip yo blairu ndai kabaning kong akwa banong ifi ba pi lada piat ya ka jing e pinumla banyat marwai sngau thu ba bon ki briu ki ya jing e tasam ki opang namar kimdan ka outlet pistu am long mentala da pressure palat pressure ya kan nuru wat ya ka tiar pilak banong ya ka yau tu ma ya ka balun pin la put palat lada kal air kam yo ban lat chenu ka pthaino dim pi ka ju ubriu long ta Dalam ada pim dan outlet ngong ipi pim dan ya ka stress pim la ban pelat yang nuhno ngong ka kta bat ya ka jing perkat ka kta ya ka jing pang ru bat dan kibriu hadu bapoi baki klat no lani kimla syu ban function ya kata kum badai ma ti ngakwa banong ipi kadai bandan ka outlet maka ni ka outlet ngong ipi para bangai kadai ubelai ngamat igi jingim ngamat igi jinge tasam ngam ngatat ban itu ipi niru namar pinum tu igi jinge gi bangayat ngasyu tu ipi bangayat igi jinge tasam bat ngalap ba kawai ka ba pelat yang
Mendai tang baka pelat mentah kalau ai bor syuk-syuk yang namar belai kan ika jing lada pilak dap laj lani pidang dan kata ka pusian bapi bau belai ulak pelat pi ka penlong penban pi ban slur syuk-syuk ban kham ka jingat jang pi hau belai kanang kraw syuk-syuk bat ka penlong pi bagi de kiwan ki beri ki badan jing ru pilak ban council ki pilak ban duai ki pilak ban kai ka pilak kan long ka badan bor tingale umno ka daw ba kalong kadai bahap pedang gitu kini ki arbanai ki bangalet ngam ong bang am kendu jinge man lau snam mai kendu jinge tang bak mentau snam mentau kini ki arbanai kalalong kampalat kalalong nabarok ki liang kalalong kam tasam syusyu ngala penong timdai bangam kwa ban penmi video ipin rei ngayat ngahapan proses kita ki ite kadai kawai bangasyong haki kejat jong jisu pera banget tentang ay kenduk kan iga jing kalalong kum katu ka duriau basau pi habaki ki kon Israel pi habangi puli mentar lada pia jing ga batasam sisa bat habau blai pelat ya pi haba pi puli ya ka ketin jong blai pi puli ya kitu ki kon Israel bagi yat naka duriau ga basau bagi be ki Egypt pi na dien la be di ki Egypt bo paru ban penyap iki bat hak ya kenduk skak ya ka duriau ga basau bahaba kia kendu ia duriau basau ban no ro kimla dai tat ndau kila kotlat te bau blai upa yo Moses ban tiet ia katuka duriau ka basau bat kalakat arliang bat kilayat kan gam dai tanga puris kam ka dai ka bajia sisa ti lada ka jinge ong ipi lada pinang ban syania hublai pi mdai itu ijing duai san minute ar minute hari lada pila dan ka relationship Moses udan ka relationship ublai pi udan ka relationship ublai takada panik hak to por ka jinge namar blai usutu ba leng ba ka jinge ublai kwa ban I ka kamba ti lada pim dan ka jinge dai ublai pat pi ksat pi syuksat yal dim dan bayarap takada ong pidan kam ka outlet ti ule kumno Moses ulap pihak ka duriau basau dau tu ding du shandu tau ya ka ketien jong ublai pi haba pidan ka jingya dai bu ublai pilat chau ublai kanu ka jingye ngar ngai kendu makani ka jingye ka balalong kum ba ngai kendu ya ka duriau basau bat sadien be du paru ngamla ngalapoi ka kotlat nganong ipi ngapoi ka taka jaka ka bangam sngau la sunrei habang alet chau try ka jingduai kum ba ka city Filipi kong tu pentip ya kita tu wat khuslai kong haki ai baro andrei tu pentip pi kita ki jingpan jing pi try bat syaro eu bat kan wan kata ka jingsuk ka bapalat liam kan rijajai ya ka do jing pi try jis tingala le ngamong ba pi kala dan katuka jingku slide kundet kelas dang dan namandala palat dam I syusyu kanu banyak syakmat rumlong jam sedin rumlong pi nalor kiwan kan san haka ju kapor pi sngo kum syak telap Henry habang ale kumta show try nga utu ding du shandu kerana ketinjong blai bangala sedang ban puli ka ketinjong blai dai hang pedang ka jing bau blai nga sngo jan ba namar balai habang puli ka ketinjong blai nga nakhi nga puli na ka Bible ka silong bet sbiak kit khat uang bai utrai ngan yele igi thma jong me ngan yele igi thma jong me ba ka tu ka ketin kalawan ai ka jing tengan kala lat lut sisa kala kaman kan gamen simbat suki utrai ngamla bani tu piki jing ki bada ka bor beriu midan lat syu handai utrai pelat utrai pelat but hang ni kala nang scam syuk ka jinget namar belai ngai ngong pleng turaji sumanta sisa kitu ki jing puli ya ka Bible kim long syuk tangi popor scam ki dei na ka benta jongaru ki dei na menta jongaru but habaya kendu jing kawai ngakwa ban ong ipi bangim dei ban knyum yo trai dan ki briu ki balanget yo trai undai habawan palat ki jing ki knyum yo trai ki long kum ki kun Israel pi jaka bakan kan keloi ketuka jing ba kan ya no syakmat wut ki kun Israel ki knyum yu blai ki haba kilat syakari cloud kun Israel ublai ulada pendap ulada lek kamba hang ketuka duriau basang ri kinda poi syari cloud ki kelat yu blai ki kelat igidu ki kamba ki knyum yu blai bat kani ka pen si yu blai te haba pi kendu ira jing tasam kan mau ban yaro yu try ya ki ai ki baula lek ka barim kan mau ban lek ki pi Joshua bau kalap ki per kini ki arngot kim long kita ki kun Israel ki knyum te kum juru ngakan mau ya ka ketin jong blai ngai tu umdai ban rajak yel dia ma ki itu ban long practical te hapan kini ki jing amno para bangai nga
layaro utrang akan mau no iki iki bola le namar ngalayat haga ni jing syakri belai ngalayat iki jing tasam gi wana ka wai usnam syawai usnam ban ring ai i bet bau belai pelat ju ie no namar ha bau bu ya jing jangi kam dei bu isi yangi kani mdei baki bau isi yangi hindrai ban pen yari kita gi jing perkhat yangi ban pen yari kata ka jingat jangi hau belai ban pen long yangi gi baskam pi ladang isu song sa gitu gi jaka ga basuk pinum san ra ha jinglong men sim rum san ha ge jingmot perkhat runum san ha ka eke ru pinum san ti ha ba ya ching pi ha ba ya ka lenti ri klau ka batasam ngidei ban kan mau ya ka ka bau bleu la le men shwa kan mau gitu gi jing ba bau bleu la pelat wat knyum syero ba utrai ngam ong ba pimpang ga do nut ngar nga so thu ka ta ka jingpang ka do nut rei ngala yoro utrai ba mtang kata sakabar kalong ba pidei ban kan mau ya ki jingle jong try lang ba ka bible kan mau ya ka ya ki bau pelat ikun Israel kan mau yo Joseph haba hadu khat lais nam Joseph uhap syong ha ka riklau ka jingla inti riklau jong Joseph kalong ba ki hinman kitab ya u shatliu bat ula syadie mo bat la poi ka yeng Potifar tur ula poi syak parap bamdai syak parap bamdai poi sa sya along sya jil hari hakini ki khat lais nam u Joseph shim la khnyum yu blai bat shim la khnyum yu blai bat anda hadian pi bau Joseph mendalah tenjuk yu haduk khat lais nam u salong sunan u governor jongka ri Egypt pi kadan ka jing temu pi deban kan mau ya ki jing le bha jong blai lang ba ka ktien jong u blai bat kan mau ru ba kan sadon kan nong pimdai ban i tang to jing pindai ban i pleng kan ga jing bau blai umut ban kentiu yanga umut ban kentiu ha ka ba kenjaman sim ne ha ka perthairu pi ka sedang shwa ka ba kenjaman sim ka sedang shwa ban tei ya kata ka kenjaman sim bat kan ka kenjado le kan sa shu blai un sauyok ba ki jing kan sa ai ba ki jing kerku ti wat knyum ong tra jisu ka ka ba me hikai yang alang ba kan ka jing pi pimla lat nga jing utrai unum weng kum tu wat duai ya ka jing bakan lat rai duai ya ka jing ai jong ublai bakan dan pi ong tra jisu ai kata ka jing ai jong me kan dan nga bangala ban solve kan ka problem bangala ban sya kan ka jing khanang bangan san ka jing long sim bun tek gibriu ki duai ublai baka jing kan let no kim song thu baka jing kadai ka ban ra ki shiki mau nam shiki mau jam jong kanam tiki kwa ki no sitang ki mi no tu jing ki sedang ban le da ka bakan jado sedang ban thau wang kanum bha kata pi uni u Abraham ru aba ka ubleu la kulari u ban ai khun yu ha ka balas slam palat ban yu khun kanika Sara ka ai jingmot yu ban syong kurim no ya ka syakri jamu bat u Abraham jakabun snap yu bleu snap ya ka Sara baula ula le daka ula ya halaka jongka jing sngotu ba ha jing ka jing ai advice lani ka jing ai advice jongka Sara bat lami u Ishmael bat Ishmael lalong penban ka jing jinjari u hadian lalong penban ka jing jinjari u Ishak ru ti hapreng ki jing wat let sedang ban le daka do di wat sedang ban perkhat dal di bangan le kum do self nginum la hanai syong haki kejat jong Jesus Christ up you try un ai ban but syong pusan ni kitin jong blai kan mau ban pusan ni kitin jong blai wat ai bakan ni kan jing du jikerman mar sultan akan ni por ba pidang ya jing ru sultan wan ban pha ki men sim baman wan ban pensyai lai paujat hadu ba pinum la syuk ban duai pinrei para bangat nya kwa ban itu ipi badan deng teng la da pimla ban duai ru syu saranda ho blai ublai wi ka do nu jong pila tat pila stress pelat re syulet ong try jisu ngam la syu ngalapoi ha ka kutlat ong hau try melai bat pi haba piong umta kadai haka moment haka tuka por ka ba pimla syu ban de bau blai un sale ya kamba bat dai hang ta pen se pi ka jinget jong pi kan sakrau ka jinget kan jong pi kan sakrau bat kan mau baka jing hau banget nganong pi ublai wang athau ya kalat ban yo lat pi ngathau ban kalat ban yo lat pet hapadang ka jing pi dei ban ya ro you try kum ba Petrus bat Silas kero kile you Silas bat Paul bat Silas haying mandi lai tu bakila syabam kila syatiet severely ka ketin jong blai ko kila syabam kila mong gamet kila ayu kila mno ki syatap ha along kila syate di ken jeriru hapo alang hapo ka
Roman Empire terpor. Haka jing syakri jong himarum. Kila syakte kim lacu. Hari kila le ayu jong upor. Ki kam kenyum yu blay. Ki kam kenyum. Ki le amno shitang senyala itu bagi ro yu try. Ki ro yu try. Ki shruai ki ro yu try. Wah kata jing pang. Baka le amno bat katuka jil. Kala kenyu jumai bat kila petat kini ki kenjeri. Pi kila petat ki kenjeri bat utrai la pelat yaki. Mdai tang bau pelat. Bat kala long penban ka jing peniem wat yau tu nong ab jil ru nong ab bendi. Lambut Bandung yel dien ri pol wang wat plek penman sawel di. La long penban ka jing peniem. Dia hapadeng ka jing aba piaro kan sami ka solution kan sami penban ka ka bakam krau. Pi bat ken mau kawairu ba hapadeng ka jing ngimdai ban panik ngidai ban relax sau belai. Ngidai ban relax sau belai. Kadang gajing jayo Petros ru gaju ulah syak kem bendi ulah syak ker tawyar dikini ki sipai handai layo tu bau layo tiasuk namar belai usyanya hau belai ngong pi kadang kam ka outlet marwai pinumla pelat lut hau try pelat lut kita gijing kuslai hau try pinyo tiak da basuk ha padang gijing pin salak ban ai men sim igi wairu pin salak ban ai men sim igi wai ket salong ka testimony ka bakrau ki jige kilong ban testimony ka bakrau. Pi, bat kan mau, apa dan kijing kini kimen sim baman busutan kiale, bat pidai ban keren rukum ni. Ladadan bamut ban pensniu pi haka jakaturai, lani haka yeng kasam, lani haki parlak parjor ni haka imlang salang, bat kitemu ban pensniu pi. Pi, pidai ban ong ya haka ketin jong belai. Ladaki kini kinong syun kimut ban pensniu yang utrai un sapen bahaya ka. Kumba kini ki henman jong Jacob kimut ban penyap yu ki dino yu ki temu sni yu hanrai lengba kata ka jing syadi jong Joseph ulalong pan gubernur lengba kata ladam syadi msyashat kala ong ipi kamdum dan kata kanam kaburam hadin ka bau blai wa na ka banta kaburam jong trai ti ladadan kinong syun ki bahak jing trai jong pi kile lai pujat fi ban pen sni fi na ban le kanu wat Joseph tieng wat bitar iki wat let bu ti jing ketang wat let isi iki wat ai ba kata ka jing isi kan long iki pi duai kita ki balik sni pi duai kita kinong syun jong pi duai na ri ong pi ai kimat keren ai kimat le kumnu lada pi dan syaga jing adai bu blai ngorong kinda le sakai ke ai kinumla ngakrang challenge ni kinda le sakai ke ka ban pen sni piru apa pidan ha jing ada jong blai ke nomla ban pitang iwei nyu kli ru inum hap nga challenge ni tang iwei nyu kli rum hap bat haba kile kumta pidai ban duai ho blai na menta jong ki bakin kala ka bomut namar ladakim kala ka bomut ya ka bakile sniu na dien kila thong lupa ya uso bat kan sa pai pat syaki ti pimdai ba bikin kin sniu kala rai duai na ka benta jong ki duai bakin kala ka bomut no kinum le sniu na sidin duai nari bakin pai no namar balai pi kaktin jong blai ko kumba pi bet kumta pin at tela daki ti thliu pi ka thliu kan sapoi jaki ti henry pim kwa iki bakin jot no namar balai pidan ka men sim jong blai pim kwa bikin ong syun jong pikin jot no pi kwa bikin yo laj im pi ki trai ki men sim bambang leng begini ki men sim baman leng bagi beriu ki le ban penjot ki beriu henry kim tip baki nang ti thliu jong ti henry pi pat wat ju bisini nong syun jong pi wat du let jale persya duai nam ta joki duai hari ngong pen klan ka jingat bat pen sei bo blai kinum la ban lai ai ngadong pi ha ba pilong usyakri jong blai wa ye pi dewai do le setan skum num nuru ya ro utrai nong pin yo be ga jing job kin sai i bat gibriu kin sai i bat ga bakat du ngakwa banong pi pusan ya ka ketin jong blai ye le ban pusan ya ketin jong blai sim sit khat art khat le ban pusan ya ketin jong blai wat du jingkarman wat ai ban perkhat ya katu problem pi pusan ya ketin jong blai jaka ba pin pusan ya katu problem bun ki briu ki pusan ki problem ki overthink ki perkhat ki du tiak du dam long hadu bakin kimla syu ban trai hadu kalong parlais ngila banong hadu bikin la le ai rai pi le amno pi perkhat ya ketin jong blai perkhat ong trai jisu melong kham krau ong trai jisu mele ki kamba trai nganget trai jisu duai bat ya ro yu trai hadu bakani ka jing syap ting jong pikan mi namar pet dawan pelat ki jing am ka jing syap ting kawan bat henry keren hadu ba kan ni ka jing syap ting jong pikan mi no blood kan sawan kata ka jing sok ka ba palat liap kawan kata ka jing sok ka jing syania au blai ba pim nom syap ting syu ti pendalat cha jing trai duai bat
Dan ni pidan hayi ngasam ka problem ka kumnu duai bat duai penlong 24/7 penlong bagi tagi jing jang pi kinum ba pinum penjai pinu blai rai banong setan mawan ra gi jing nga rai setan nganang kam dam shu gi jing duai nganang ya ro shu nganang pulis shu nganong 24/7 bat ngandala job nang ni ngan kren ni ga jing siap ki wei ki baya jing kin yo lait lut tek ngan put no ni lada pidan gi jing le tek sanga hau ni number kan ai bat pidan gi jing ru ni yo ban penduai fi ni judan ga ying jing duai ni jalan sulin bat ni pli ha ka singi satjan bat singi ublai tengah dan hang tu kumba wan kam janmit filak ban sim yo niu number ngan saai number banga bun kam ngade bu bri bun kam nadu mandi hadu saturday hadu ayu nga bun kam re nga aingu yu try belang pedang gi jing bun kam ru yo ban syakri fi yo ban duai dan kinu ba syak te syak khom ga jing di buat ga jing di drugs jing di kiat lani he ki pornography lani he no gi depression gi wan ngan yo ban council fi nak tin jong ngan yo ban penduai fi pinisi bun gi bri gi la lait lut nakabanta ka buram jong try yaro yo try